Ka kur Thangkhiew Laikpoh mynta ka sngi ka 18 tarik u Nailar ka la pyntip ba ka la dep ban aiti ïa ka rai jong ka dorbar kur Thangkhiew kaba la long ha madan Nongkseh ha 13 tarik mynta u bnai ha u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ban pyntip ha u ïa ka rai jong ka jingïalang jong ka kur kaba ïadei bad ka jingkheiñ jingdiah halor ki kyndrum kyndram kiba la pynlong ïa ka kur ban shong jingïalang. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u President ka kur Thangkhiew Laikpoh, u Bah Livingstone Thangkhiew, u la ïathuh ba kawei na ki rai ka dei ban aiti bad ai bor ha ki rangbah kur, u President, u General Secretary bad ka Executive Committee ban leh ïa kaba donkam halor ki khyndew kur bad baroh ki kam jong ka kur. Ki dkhot jong ka kur kiba la kot sha ka 650 ngut tam kiba la wan da kawei ka rai, da kawei ka sur, ki la shim ïa ka rai ba ki la pynskhem biang sa shisien ïa ka rai dorbar kur 30 tarik. Sa shisien ki la pynskhem biang ïa ka rai dorbar kur 30 tarik bnai ba 5, 2012, ba la weng noh ïa u association na ka kam rangbah kur. Bad ïa kaba ka dorbar kur kan ym kit khlieh ïa kino kino ki briew kiba dang don ka jingïadei bad u association Thangkhiew. Ha kajuh ka por, ka dorbar kur da kawei ka sur ka la shim ruh ïa ka rai ban pynrem jur ïa u association Thangkhiew uba la leit ban ujor sha u District Magistrate ban khang pyrshah ïa kane ka dorbar kur da kaba kynnoh hana ba kan wanrah ïa ka law and order problem. Ka dorbar kur da kawei ka sur ka la shim ïa ka rai ba la aiti bad ai bor ha u President, u General Secretary, ki rangbah kur bad ka Executive Committee ban leh ïa kaba donkam halor ka khyndew kur bad baroh ki kam jong ka kur.